Namar kiba bun ki jingeh ba ki nongrep bad ki nongri jingri ka West Khasi Hills bad Eastern West Khasi Hills ki ïakynduh. Ki nongïalam ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, West Khasi Hills District Unit, kan pynlong ïa ka program kaba kyrpang ha ka 2 tarik Jymmang ha Parish Hall New Nongstoiñ. Ki nongïalam ka seng haba ïakren bad ki lad pathai khubor ha ka janmiet sngi Ba Ar ha ophis treikam jong ki, ki la ong ba ha katei ka sngi la khot ruh ïa ki officer na ki tnat treikam jong ka sorkar, khamtam ïa ki officer jong ka tnat Agriculture bad Horticulture, kiba dei ki tnat ba peit ïa ka rep ka riang. Ki nongïalam ka seng ki la kyntu ruh ïa baroh ki nongrep bad ki nongri jingri na West Khasi Hills bad Eastern West Khasi Hills ba kin ïa wan ha katei ka sngi. Da ka jingsngewkhia na bynta ki nongrep bad ki nongri jingri kiba dei na West bad Eastern West Khasi Hills, ka khot ka wer na ka bynta ka program ban ïamir jingmut lang hapdeng jong phi ki nongrep bad ki nongri jingri, ryngkat ki officer sorkar kiba dei na ka tnat Agri, Horti, Veterinary bad Dairy bad kiwei kiwei ruh ki tnat sorkar ban pynpaw ïa la ki jingeh kiba phi ju ïakynduh na ka por sha ka por ha ki jingïaid lynti ki jong phi. Ïa kane ka program yn sa pynlong ha ka 2 tarik jong u bnai May 2024 ha ka por 10 shiteng ha Bishop Hall Nongstoiñ. Lyngba kane ka kyrwoh ka seng ka khot ka wer lang ïa baroh ki nongrep, kiba dei ki nongrep, ki nongri jingri bad kiba sngewkhia ban kyntiew ïa ka kam rep, ka kam ri jingri ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te kumta na ka liang ka jong ngi ngi sngew ban pynlong ïa kane ka program ban kyntiew ïa ka kam rep bad ka kam ri jingri ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ban ïaphylliew lang ryngkat bad ki tnat sorkar ha kane ka sngi.